ko hanmen ko para ha u Jesus Christ ha kanai kasngi ha kejing pole ke benengkang lengba ke kitab ki lang brod ki chung u mo u pat udai uta unong ap lang brod upej ukmi yangi da kejing it usumar usukherangi da kata kajing loy kejing u bat ulum lang yangi man kapor haman kejaka ha kejaka kebabha ha kejaka kebabej ha jaka kebekerpang bat uyalam yangi sya kata kalenti kebabha kebamangi ngede banyaj man kapor upen i yangi ya kene kalenti den mata kadau ba upha ya lau jongokon ba marwe ban penurlong ya kane ka jinglong ka jong ukpa jinglong nangablang brod jong u uba ij uba sumar balum lang bat uban yalam yangi teha kane ka ayam adaben ka